Ka Hill States People's Democratic Party HSPDP haka pratrik kelalingkon kala perbidabiang sa langut ki gertong ki banyakhun ya ka election MDC kabanwan sya ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC. Kini ki langut ki gertong ki kentup ya ka kong Pinda Wazri kabade kahenman jong Menteri Sorkar uba Syakriar Warjri kaban ya aireng na Paryong constituency unong thok kubor uba Starfing pedak kasih uban yakhun na mau senram bat uba Serali Rashir na mau shinrut. Haduk mentah ka HSPDP kala deban permena ya ki kerteng jong ki khatwe ngut ki kertong ha ka ba arngut naki kidei ki ban yakhun sya ka Giant Hills Autonomous District Council JHADC. Habakren syakilat pathai khubor Presiden ka HSPDP uba KP Pangyang ubalapan bena ya ki kerteng jong kini ki kertong ulaong. Ba ki don kat tu kat ni teli ki konstituensi ki baka parti kala shim ya karai bahkan penyang kertong hadian ka jinga sotho jingmut lang bat ka United Democratic Party UDP ki bayat trailang hapok ke Regional Democratic Alliance RDA. Ulaong bana kaliang ka UDP ru kandek kumjuk hakikat tu kat ni ki konstituensi ha ka ba kam syam la penyang ya kino ki kertong. Uba pangyang ulaong ru bakathong bakongsan jong ka parti ha ka ni ka election syaki ADC ka dehi ban yada ya ke jinglong kerpang ha ka sensyar khadar tenrai ka bahyar pateng nadu ki long shua manshua ban yada ya ka khendo ka syam ban prinklan syu ya ka bor jong ka district council hapne jong ka 6 schedule bat ki wei Naduk balaseng ya ka hausnam khat khandai spa ndri pupra ka HSPDP ka yang yakun borba lingba ka KHADC na ka benta ban yada ya ka khndo ka syam khamtam ha ki jaka ki badon ha ka jia ka japut bat ka Assam. Ngin beteng ru ban yakun bat bandawa na ka Sorkar jela ban pendep no ha ka bayade bat ka kam ya penbejput bat ka Assam benrap uba pangyang. Kini laingut tingin ang don ru ka benta ka ba lai marka don ko ke konstitusi ke badon i mahe martel sitting MDC i don agati stom te meta ka singiru ngimyo ban penkut ma i don agati stom na kata kata te hakini kisi isa yo galis ka balai dan ni ka ba ka benta ka khadu jong galis jong iki candidate na ka HSPDP kata kata ke cimpur najmi na ka parti but baru ki nongrim jong ka parti ke bangi kren kumba ka parti ke bla rimtam ka jela na du kasem ka nice pan di bukra ki issue ka manifesto ki mat jong ka bla dan lepa ha ka constitution jong ka parti beran ka manifesto jong ka parti ide ki tu ki ju hi ki ba mangi kum ka parti ngi yem te khandia da ka bangi kwa ba ka parti kan ya retreat ka stand wi ka long kata ban pen khang issue ya ka bor jong ka district council hapo ka pane jong ne ka 6 schedule kewede haki likely ki phang perkhat jong ka parti ka mi jidan ban penne pensa ya ki hok ki mati ki long shua ban yada ka hok chungi la ya ka khando ka siap dan yo pu usam ka balai ka long in pen bha ya ka sinsar khada la gari na du ka sinsar snong ka sinsar hima la ni ya ka jong ka district council ka bahakli ki likely ki mat ki bangi yeng kum ka phang jong ka parti ki bangi yeng le kita ki bang ngi yeng scam kum ka parti te ngi ai ki jingkit bok riang jikini ki candidates bro laingut kum bangila pulei ka keteng bat ngi dam takasi bahwa lagi misom lala ban penmi baru khoi ki konstitusi ki candidate ru reng la jit ki bakan saitam bat ngi scam ba ke ai ki bangi jit kalong ba ka parti karon ke jingkremen ban poi se ka thong kata ka dei ka jing persiang jungi kum ka parti